Khawai ka jingja ka belajar ha ka Shnong Nongkhrah Nongpo sao phongut ki brio ki la poisho hospital na khadaw ka jingbam bakla lani ka food poisoning katkum ki khu bor bla yo lum lo ang bakini ki sao phongut ki brio ki dei ki bla wan cha ka jing Khawai ha ka shiphotar urum phang ar haja ar phulai bar ha ka step ka babot ki ne ki brio ki la yo kempang Kynsan bad yo ka pre ka penhiar bala penkin no ma dore ki Shnongpo civil hospital bad Bethany outreach hospital Kani ka jinja kali ka mit jangka Khawai kali kadam ka bachelor party jongwi ni ki kun samla jangka Shnong Nongkhrah te ngisha kot sa kata ka jing Khawai te hadin meradap ka jing aseng dan ka jing ya bamja te barok ni ya bamja ya ka bam ka lapun krek da ka yin kasam te kata kami kamdan ka no ka jingja nrai ka step hangap jangka sengi saja di khana tarik dan ka jing pri penhiar ngasutu bagata ka jing pri penhiar compare na kiwi pat ke kom pri penhiar te marmar hi bang sautu ba bang sudi tang dawai asung kami rap marmar hi nga be no shane shapo Bethany hospital te gidon kumba Kynsan kandrungut hang ne po Bethany bat kumba Kynsan kandrungut kidan shapo civil hospital ni ki bayo yang ka food poisoning badan ru ki ba dan don Shnong ki ba sudi tang dawai ki badang long minor na ying chung ngi ran sang mot de bale ji Khawai ngi tang lai ngot te we pat long ikhlam bam dot siang le tai we pe lai long ngi ru chikun pe ya bam ta ngi ru ke nga ba ying chung ngi dan ngot tadi ko spek manga ka de ga dot siang hi Habaikran ki doktor klai thu balale ki examen ka babanya yakini ki nongpang ki blawan pankit sakini ka hospital ni dan he kan ka ki patients ki wan dominant tertel ki wan bam khana ha kan ka Shnong Nongkhrah Nongjri mo paham jri ki wan bam khana ha den ki wan bam khana kata ki wan kan ka jing stom ki pre ki pen here ha den bagi ada ba ka jing tam tamo ha do menta he ni yo kumba total patients ki balawan ni yo ado ar kunyungan kita yang wan he dan hot ki bala admit civil hospital nang poro dan hado hat kata he apa nyumut total tai nga suspect kat kum ga history baki agi nong pang nga suspect kade nakabam he nakabam kala bande ka because dan ki bahin jam ki nong pang bang madan ka item bagi klambam ki kham yo agi ta jing stom dan babam ki ga specific ka ta jing item bagi bam bagi ke yo most probably nga tengah suspect kade kala bande ka jing bam yo se kala dan jing snu ka jing bam ada kata tim lagi stable masnuan he tikila respond he treatment ro lagi long stable dan gi ba hapti ICU itu dan kita lagi long stable he dan gi ro ki bala recover ro he ni expect ba la sha gi ngala discharge dan ni tar Kinong tre jong ka DMH ung glei thu bakila phai ki doktor sakani ka Shnong banlap ya ka dauten rai jong ka ni ka jingjang Kalian ke health department kila phone ninga but kila jurip Shnong I doktor simli ila phone but ka tim juni kila hiar Shnong Nongkhrah ban investigate ini ka